ngi pediang sobhaya phi ki para bangit bait bat ki parlok ki balak bani don rengkat bat ngi hakani ke Jingaiaseng ngi don hakani ke yeng mani jong ka Balang Presbyterian Mawroh bat ngi aingo nagabenta kini ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta ha ka bangila ban penpoi shapi ha ki yeng ki sem ki jong phi lyngba ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta ya kani ke Jingaiaseng Ialap jong ka Balang katkum ka jingpen bet jong ka Putmuri district ka jongi borok sitayo ngilong Jingaiaseng Ialap balashania ha ka Balang Presbyterian Mawroh ban Ialap pajba ha ka sngi balang bara ka sngi sajan bat menta ka sngi ka arpu arterik ka badai ka sngi balang langimla ban let syabar ban Ialap ka gospel Jesus Christ nrengi aingo pat bangila ban Ialap kumni bat bamapiru pila ban yo sngau bat ban yo I ya ka ni ka Jingaiaseng ka jongi to ngini let akhmat jong blay ha ka jing duai au blay bok pau jongi bahabeneng ngi aingo ba me don rengkat bat ngi kum ka balang wat hapedeng kini ki jing ki bangi kendo menta ngi kerpat ba men don rengkat bat ngi hakani ko poru bangi ai ke jing syakri ke jingu bat ke jing ro eme bat ke jing Ialap rui ka kerteng ke jong Jesus Christ bagan long ke jing ker human sim ya barok ki bayo I bat ki bayo sngau ngi aingo bayo sngau ki jing duai ki jongi ya kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ amen ngini syakri yo blay da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba sanspa life on real bar hadin ke ni ka jing ruai nga kerpat yo wei ni ki khun samla jaga balang ka jongi I Mr. Jiswil lingdo nong pure ba ini alamingi ha ka jing pule na ka htien ka jong blay bat ha ka jing duai don kahima ba pernai ka abhalendet jongil o kiriu khot na keleng saudong ki alang bat ki sngi ki yat stet thir ban pen jan jingwan jongka namar jingwan kahima kala nang jan ka jingruai ka ba sanspa laipo nriu Kahima ba pernai ka abhalen de jongkil o kiril khot na keleng saudong ki alang bad kiski ki astet ter ban penjan jingwan jongka nama jingwan kahima kalanang jan o ke jingwan kahima kalanang jan o ke jingwan kahima kalanang jan men sim jong tu pen kloi nama tu roi kan saril ba usim ha keburam unsapau kahimahang teda kaburom kala nang yai pen kre kakwa hir ba unwan nong penim man pelat yang ina jinglong rawangi lasya sitom namar jingwan kahima kala nang jan o ke jingwan kahima kalanang jan o ke jingwan kahima kalanang jan men sim jong tu pen kloi nama tu roi kan saril ba usim ha keburam unsapau jingwan kata kahimangin yoi yala utrai namar utrai himahi uday banpang ing sispa jong udakas nangin yaro haleluya o ka jingwan kahima kalanang jan
O kajingwan kahimakalanang dyan. O kajingwan kahimakalanang dyan. Mensim chong atupan kloy, nama turoy kan sariwa usim, hakaburam unsapaw. Kapertaikan ng ring swada kabaap, jingwan jongka, dono jongki kino yanda jing shepting. Tongin yalap ya kahima tongin pen, ngenda jing wai, baka jingwan kahima kalanang jan. O kajingwan kahimakalanang dyan. O kajingwan kahimakalanang dyan. Ensim jong atupan kloy, nama turoy kan sariwa usim, hakaburam unsapaw. Hasya melilang hau blay hak jing duai han persengau kat do kat ni kentin ke ban syam na ka Bible. Kumbala tho umdan ubahok umdan ru uwe. Umdan ubah syempang, umdan ken ubah wat ya ublay. Baro kia sakamano kila ya kela bamentoy langno. Umdan ubah lek bah. Umdan wat uwe ru. Kajing syapting ya utrai, kalong kajing hikai kajing start, bat haswa kaburam kalet, kajing sengurit. Lada ki breu jonga, la khot, la ka kerteng jonga, kin penret yala di, bat kin duai, bat kin wat ya ka khmat jonga, bat kin pai no na kilinti baman jongki, kumta ti ngan sengau. Na beneng bat ngan map ya ki pop jongki, bat ngan penkhia ya kari jongki. Ba u ru ubangat hau jat syu hendrai nyo kajing bam jukut. Na ba ublay ula it kata ya ka perthai, kat ba ula IT no ya la ukun balak ha marwe. Ba u ru ubangat hau jat syu hendrai nyo kajing bam jukut. Tu bleng kurku ya ka ba puli ba syak skor ya kentin ke jong blay tung litlang ha jing duai. Ko pa jingi ba meneng. Iwan man bu ti khamat ke jong me hakum kani ke por atrai. Mi i ba ka perthai kalong kadon ha ka jing jin jar atrai. Hakum kini kisngi ki por ha ka bangi do atrai ban ki skiing ke jong me atrai. Ha kisngi atrai ba ha ki weru kisngi ha ka jing mani me atrai. Hoi atrai nyo pat yakum kani kalat atrai. Win wan ban syakri atrai hakum kani ke por atrai. Hakum kani ke sngi atrai. Ha ka ba lemba kani ka social media lemba ka YouTube atrai. Nyo pat yak ta kabu ha ka ba usyakri jong me iba Kordor Kharmalki atrai. Iban nyo ban sam ban sapriang ya gospel hapreng jongi ki bapet ki boyo I ya kani ka khubor atrai. Hoi atrai nge scam lu atrai ba kani ka khubor kan long ke jingkir khu yangi ya jingkir khu yanga jingkir khu lang yangi baro atrai. Tu syema me kan ki por ka brang sa ya jing syakri ka jongi ba tu dar kat bat ngi hakisngi baro atrai. La bangiling pan kerteng jus cross nang pen la kata bor ba ka borom ru. Amen. Ngiaingu ye Mr. Jiswil lingdo nong pure ibadai way neki samlarang ba jaga balang ke jangi ibalailam ha ke jing puli nak tien jong blay bat ke jing duai ublay nang kur khuye pi bat ke jing shakri ke jong pi ha ke ni ka por pat parbangai beet bat ki parlok ki bayo sngau bat ki bai I ngin yo e ke jing ruai kerpang na ki khon samla jangga Balang Presbyterian Mawroh.
bangin be kumbangin apan bana hagani ke singu try ke baladem ba menta katiyo kadai katiyo Jingaiaseng Ialap jong Kaputmuri district hagaba Kaputmuri district kala ai benta yangi kum ka Balang Mawroh bangin yo ban penlong ye ke Jingaiaseng Ialap hagamit balang bar hagamit sngi sajan bat bahaga singu try ngini kendo lang kum ke district Borokawai Henry ngim yo ya kata kalat nagadaw jong kani ke jing pakhang kabadon hakeleng ke imlang ke salang ke jongi hagini gisngi gi bamenta kani ke de gemit sngi balang arpu arterik ubna April jong ke snem arpo bat kum ke balang ni aingu ya ublei bangi yo ya kani kalat ban penlong ya kani ke Jingaiaseng Ialap ya ka ban penbena lyngba ke YouTube ngindang yoru ya ki Jingaiaseng Ialap sahaga mit sisa jan haga por nyo bejimen mit haga bai pastor jongi reverend dan si men ai ya ga hubor ga ktin ga jong oblei kumjuru haga singu try arpun riu tarik ubna April haga ba ngin yo ya ga Jingaiaseng Ialap haga por khat wei bejimen step lyngba ga YouTube haga bai reverend Pradip Nongkenri ibalong pastor haga Balang Presbyterian Laban insam yaga kubor ga ktin ga jong oblei badru haga por minmit janmit haga por san beji an penya ye ga Jingaiaseng Ialap da ga Jingaiaseng kan thei bari Nongialap haga ni ga Jingaiaseng in long reverend penjanai kharum long naga Balang Presbyterian Mawroh haga ni ga por ka bamanta ngin yo ye ga Jingaiaseng ye ga gospel of Jesus Christ na i Mr. Kordor Kharmalki Iba Kordor Kharmalki ide ud khot jongga Balang Presbyterian pokse namar ba itrei haga Balang pokse kum missionary obadikmi haga ni ka sorshilong ni ai kubleng ye iba Kordor nagabanta ka por ka ba Kordor ka ba ila ai bat bansam ye ka khubor ka ktin ka jong blei hapdeng jongi ni duai ba ublei wani snei ban panon kam ye i lyngba kini ki kor ki bor jong kani ka por ka bamanta ban sam ye ka tien ka jong blei hapdeng jongi ki bapet ki basngam ya kani ka Jingaiaseng mentangin yo sngono ya ka hubor jong ka Jingaiaseng nai ba Kordor Kharmalki kubleshibon ka jinggublai na kamanta jong pi baro ki bapet bat ki basnap igane ka kubor ha ka gerteng ka bathiang tam bat ka badon bor tam ka jong trai ba nong panim jongi u Jesus Christ ka khubor jong ka Jingaiaseng ha ka ne ka bor kalong sapang u beseng ya ka ba Moses ula kentiu ha ka riklam ba ka nong rim jong ka khubor kalong na ka gospel ka ba kat kun ka jong Yohanes ka lanang ka balai ka khot ka ba khat sao khat san ki kentin ki bong kum ni kumba Moses ru ula kentiu yu tau beseng ha ka riklam kum taru ka dei bon kentiu yu khon u briu bau ei ru bangit ha un jakshu henrei un yo ya ka jingim ka ba bom jukut kini kilong ki kentin ya ki ba utrai ba unong panim jangi u Jesus Christ ula kren yo we briu balawan ban ya kendu yu Jesus ha ka por ka ba men bat ka kerteng ka jong tau briu kalong uniko dimos Uni ude unong hikai jong ki ju ude batik ba ya ki jing thok jong ka testament ka barim ude balala lendat ya ki santali ki kitab ki jong Moses ude batik ba ya ki history jong ka siyang lenti jong ki khon Israel ha ka por ka ba ki mi nagari Egypt bandet chakari kanan utip ba kumnu ba Moses la kenti ta usen ha ka ri khlau bat kumta u jisu la ya kren ya kini ka benta bat uni ubriu ya ka ba ula tip ya kini ki jingjia bat ka jingjia lyngba jong ka testament ka barim ha ka bai dei bat kumnu ba Moses la kenti uni usen ya ka ri khlau kalong kumni kala dei ka por ki kon Israel ma kin mi no na ka ri Egypt bat let chakari kanan bat apre kata ka jingjia lenti ka jongki ba kin poi chakata ka ri kanan hapdeng kata ka jingjia lenti ka jongki kilai kendu ya ki lightly ki jinghe bat kini ki jinghe ke ba kilai kendu kala pelong ya ki bakin knyum bat bakin keren ben yo Moses bat ya ublai
Kecingnya kapan kong kalong kalantian kalong kapan jalan kapan jenai jenadu sauko terlikis nem kalong kalanti klau kalong kapan koruk koram kalong kalanti kapan berkani kalanti jahat kecongki kalau pelong yeki bakin nyum yo belai bateng teng ki ong balai undan lum jingtak yengi hari Egypt balai mekuak ban penyap yengi hari klau kacing kenyum kabaan kecongki kalong nama kacing bombian jong kabang bat kila kenyum yo blai kiong ngilang nyak yo ne yo kupu ubasni yo kabamot ya kata ke mana kabau blai na panha iki na peneng kiong dangla bayap aki kiu ja kiu do ajong karije nanda kabang ai kila kenyum ya ka hapane kata kecingnya lenti ke jongki kia kenduk ya ke jing terang kia kenduk ya ke jing seliang bat teng ka poi ka por ka bakil seliang ha ndah baki mut bandi ya ke kiyo pen ban ya ka thang jong ka mana ke jongki bat kumta kila nyum yo play ki parok bayi dah ke jaga bakil le jaga doknut dah ka ban ker pare dah ka jong play kim don kata ke jing semua boleh la pawat yaki na kata ka ri jong ke jing lomrau pen ban kila nyum yo play Bat kini kajing kenyum kajong ki kalau pelong yo glai bon pa ye kita ki sending ki ba me ye kita ki sending ki ba lombi bat la om ka ktien kajong glai ba kini ki sending ki ba lombi kat ba kidang yan ha pedeng kata kari klau ki la mi kindet ke san ki la po ye ki bat ki ba bon na preng jong ki la yap bat kitu ki bedang im dah ba ki la yu ki ba bon na preng jong ki la yap ki la wan ye kenduk yo Moses ki on ko Moses doai kloi bo breng weng no ikini ki sending ki belong bi lam kun ta ngi baro ngi yap te kum ta Moses ba la ja kman chong blai la doai ha kman chong blai la ya sai ba du blai la ai u ya kani ka chupa kum nu bo de ban le ni la ban chem na ka kitab jing kan ka nong ka ba ar ko wei bat ka de khot ka ba phra bat khan dai ka kum ni te trai la kran ha Moses to thao ya me yo sending but to buru yu halor din bawai barok yo bala po abo khmi on yo im de Moses ra thao yu sending nong bala bo yu halor din de la da tau sen upo ula po yo no brio hawa ula khmi chau tau sen nong ula yo im ken ublai ko yo Moses menum lut ya katu karnong ka kini ki khon Israel kila lum na kari Egypt ka poro kila mi bat men thau yu ha ka dur ka chong sen bat men ken tiu yu halor chong uting jam ba kumno bakini bisending ki belong di ki mi biang bat ki po ye ki ong ye ki bakin pet chau ni bisen nong ya ka bala ken tiu halor uding balada ki pet ken yo ya ka ban im te konta Moses lale ya ke ka bo blem la ong ya bada preng kata ka jingya lenti ke jongki nda haba ki la yo ya kata ka jing pelan teng ka poi ka por bakila sedang ban khnyum biang yo blai banda bakila sedang ban khnyum biang la ong bakini ki besending ki lami bakila sedang ban pu biang ye ki Henry haga bakum kata ka por ki don ki bakin ma ban pet chang tau sin nong ya ka bo la kentiu dah ba kipet ke ba pala kalong ba kata ka bi ka yap no kata ka snam ka pala play ki khong dong tak ki chong ki ka sange no bat ki yo ya ka jing pin im bat ki yo ya ka bat im bat ki lang bat beteng biang ya kata ka jing ya lenti ka chong ki do na kli ki dao ki ba kongsan ki ba penlong yu balai ban pin mi ya kini ki sending ki ulong bi ka baningong kadai bat pen kindet ben riu yeki dai nda habala mi knik descending ki belong bi kelas dang ban kindet ben riu kelas dang ban snow tho ba kila le bakla ha ka jingem ke jonki bat kila wan cho Moses ki ong to duai sha ublai nre bor ba shikata kim ju ken mau shu bat duai shu ublai ka ba ki ken mau kolong tang ban khnyum yu ublai ha ka jingem ke jonki ka ba ar kolong ban pelong ki ba ken phlai ki po lala phin pule na kene ki tap jing ken nong ka ba ko we ken shem ba ki ong yu Moses ngila le pop we have sin baro shi kata kim ju ong ba ngila le pop ki do yu blai ki do yu Moses se ka jing ba plan ka ju kim yo i la de ma ki long kin nong pop ndai lyngba ka jing i ju ni kim senting ki long bi kala pen kan mau ka bla pen sum tho ki ba ki de kin nong pop ki par lo we ni ma ki ba kum ki ni ki sngi ha ka ba ki ni ki sending ki ba long bi ki knyang chimpang ki wan ban be na ka jing im ju ki ba bon ba gi sdang lu i ka ban po i ki ba bon
Bat ki babon ka jingim jang ki brio gini kisni ki sedang ban khnyum yo glai kim nang ban aingo yo glai ki sedang ban khnyum ye ki nongialam bat kini baro ada ngim kata ka jingim ka bangin nyai khnyum ngim don ka jing snungu ka basniu ka dang ap ye ka jingim jang ki babon ka jingim ka jongi te kumta kini ki ge baro ki baca kini kisni ki por kalong ban pinkin det dingi namar bon kim ken mang shu watang ban nuai bon kim snu thu shu de be kalong kin nong pok ki snu be kalong ki hok ka Bible ko ang baro ngila le pop ngila du le no e ka buram chomble ka Bible ko ang baki hoki chongi kilong tangkum ki star chat ha mat chomble te kum ta ki baja kilong ban pinkin det ban riu ni bat bangin nang ban phla bat bangin nang ye ka ban aimu yu blai ha ka jingim ka chongi uni ubesenya ka bala kentiu halo jong ting ya ka bau Jesu ula keren ya Nicodemus ukdeu syapang yaladi ukren syapang yaladi ukren syapang kata ke jingnya ya ka bau sakentiu u halo jong ka ting phna te kumta ki parlo pai uni ubesen ya ka bau la kentiu Moses halo jong uding ulong ka dur jong Jesu Christ ya ka bala kentiu u halo jong ka ting phna nak mata ki pok ki jong na ba ki jong phi gini ki sending ki balong bi kilong ka dur jong setan kilong ka dur jong ka pok ka ba be na din jong na jong phi ya ka ban po ya ka ban bin khalam ya ka jing im ki khon Israel kilong ka dur jong baro ki tong pok ha ka parthai ki ba yai khnyum yu glai ha ka jing im ka jong ki henrai ni sngu yu glai bolong glai wadak da ka jing ki ba kan rai da ka jing snai u bom sim la ai nong ka ba kat kum ki jing lai ki jong ni de na ma ka da rau Jesu lawan chak ne ka parthai la kan tiu halo jong ka ding phana bon syap na kam da ki pok ki jong a ba jong pi ba ka Bible ko ang bau e ru ba nge un chat shu henrai unyo ya ka jingim ka papom chukun ubesen ya ka bala kentiu halor jong din da Moses ulong ka dur jong Jesu Christ bala kentiu halor jong ka din phana ladangi phai shikene ka jingja ka testament ka barim ngi ibo ble umshem la thang de ka wi pat kalan kalenti ya ki khon Israel bakin yo ya kata ka jingpen im bakin lat im na kita ki sending ki balong bi lat no tang da ka ba pe chong tong sen long ya ka bala kentiu halor jong ta udin kamdon de ka wi pat kalan kalenti ki haban shu nget pe ya kata ki haban shu ko ngu ba lada ki bo jingkeli kan long ka jing ya ki te kumta ki parlok bagi ublay chimla thau de koi kalat kalanti na kamta changi na kamta ka parthai bakin yo ya ka chingpadim latno tang lyngba u Jesu Christ Jesu ong nga ubalong kalanti ka chingsi sha pat ka chingim don ubala banwan chopa rai latno tang danga u Jesu Christ ulong kalanti bagi yo ka chingpadim ka dim phana kalong kalanti bagi la ban yo ya ka chingma ya ki pop ki chongi dei namar kata ka dau la kentiu Jesu halo jong ka ding phna banong ka lenti bangila ban le chopa na ka banta banginyo ay ka chimpenim ki khon Israel hadin bakila shapo hakini ki sending ki balong bi kamdon shu kata ka jingya sok jong ki bakuglai deling ba uta busen nong ya ka bala kentiu halo jong utin ha ki pe kila biang pat ban yo ya kata ka jingpenya sok ila de bakuglai ka ding phna ka jong Jesu Ang ka Bible ya ka bala kentiu Jesu halo jong ka ding phana lyngba ka snam ka jong ka penlong ya nga ya ki bangila ban yo ya kata ka jing so par play sa sisian nadu o adam bat ki im ki la hapno baro ngila le pop ngila long ki nong pom ngila long ki nong shon ki jong play ha ka ba kam dan shu kata ka jing so ka jong i ba play henry ka ne ka ding phana ka jong Jesu Christ kalong ka lenti bangila sa sisian ban yo ya kata ka jing pin ya so baru belai. Dei nama kata kadang Jesu Christ ulah kerana kini kekentian baru om kumba Moses ulah kentiu tahu senya keriklau kumta kadai baun kentiu jauh khonu beriu bau ru ubanget hau om jatshu henry yo ya kata kajing im kapapong cukut Nicodemus hadian bau Jesu Christ ulah yap hadian bala kentiu halo jong gading phana ulah snu thu bau niu de shisha utau mesaya uni shisha udai utau nong penim bala wan sakne ka pertai ban siu spa yaki pot ki jongi bat kala pelong yu bau ngai bat ka Bible ka yat hu yangi banda ba la sana phana yu Jesu mau ulalong wei na pedeng kita
ubala let ban shim ya ka mat yap ka jong Jisu ya ka ban tap phat ya ka ba mot uni ko timos ula yo I ba ya ka ka ba Jisu la dat ya ka ban ya tho ba la pendep ha ka por ka jong hi te konta ula lo mu banget ula lo nong bo jong Jisu Christ baru la yo ya kata ka jing tem namar bola pediam yo ko mu nong zius pa ha ka jing im ka ba shimat ka jong ki paro be kini ki jing la ke bang ye kendo ha ka jing im ka jong kini ki jing pang ki jing sitam ki ba wan kini ki khyang jing pang nyim dei ban dot ya kata ka jing shatim ka don ka bor ha ka ding khana ka jong Jisu Christ lada ki wan ngin pe cha ka ding khana ka jong Jisu ngin yo ya ka jing pen khia ka Bible ko da ka jing jam snam jong la pen khia let's say don na preng jong pi ke bala kalon ha ki sending jong kani ka pathai ke bala kalon ha ki send po ha ki jing sharp joy ha ki jing so ha jong ne ka pathai baru shi ka ta pila kalon wat nam do jing kalman kani ka good news ka khubor ka bhana ka benta jong pi ba da ki phai shi kani ka tik tha ka jong Jisu o balai no ba da ka jing in o kan rei ka jing isnai udan kloi ban ma bi ki pop jong pi ban siu spai pi ban ai pi ya ka ta ka jing im ka pom jukon ban ai ro ye pi ya ka ta ka jing pentik na kumba ka Bible ka ong da ka jing jam sam jong la pen kia on pen kia ya nya bat ye pi kumta kani ka khubor ka khot ya na ye pi lyngba jong kani ka por da ka bangin pecha ka ding phana ka jong Jisu ka Bible ka ong da ka ba mi jong Jisu unong penlong unong penjanai ya ka jingye ka jongi ladangi kwa balong ki bajanai ban yo ka ka jingye tongin kami cha ka ding phana ka jong Jisu Christ am tang bo na ya hendrai la tap yu ba ka sni ka ba mai ula mi pat bat kani ka de ka jing shi sha jong ka Bible bat jong ka history bo la jok ya ka bo jong ka jingyak pat ka jingta bat kumta un ai ya na ban ya piru ya ka jing jok ban ma ban jok ikini ki sending ki balong bi bangila ban jok ikini ki jing pang ki jing shitong bangila ban jok ya ka jing im ka ba man la ka sni ha ka jing im ka jongi dongin num khanyum yu blai namar ba kani ka lanti ya ka ni ka sa chung ko parthai kalong ga be dongin num khanyum yu blai namar bangila duk no eki kam ki cham dongin num khanyum yu blai namar bangila hiar ya ka business ka jing im ka jongi dongin num khanyum yu blai namar bangila ka du eki khang ha ka jing im ka jongi kumbala ka jung ki khon Israel henrengin pecha ka dik na ka jong Jisu da ka khamat ka bat mai ba da ka download ka bat mai ba khanta ngin sayo pat ya kata ka jing pen im u balai an ker khu ya kani ka khu bor ba la da dot na pedang jong pi ha kani ka bor ki ba play la kren la kta ling ba chok kani ka bor phila ban pendam ya la ki jong pi ki khamat ki jong pi phila ban dwai jar jar ban trai Jisu wan ban rung ka download ka jong sat phare nga da ka snam ka jong me pas dang ban pe de ki khamat ki ba khinjam sim jaga ding phana ka jong Jisu penyo ya ka jing im ka ba thamai penyo ya ka bor ka ba thamai ba penyo ya ka jing jok ka ba thamai ha ka jing im ka jong pi u balai un ker khu ya ka ne ka khu bor u balai na ka benta ka burong ka jong u amen Ngi aingu yu blai ubala don rengkat bat ngi kum ka Balang Presbyterian Mawroh hagani ka Jingaiaseng Ialap ka jangi blai un kur khu ngi lang baro ki be don benta hagani ka Jingaiaseng blai un kur khuru yu shakri ba Kordor jong u I Mr Kordor Kharmalki blai un kur khu ya ka yeng sam ka jong pi bat ya ka jing tre ka jong pi ya ka kam ka jong u ngi khot so bhai pi ki parab ngai be bat ki parlok ba pin ya don benta lembat ngi kum ka Balang Presbyterian Mawroh haga Jingaiaseng Ialap kabangin sayo haga ni gasngi sa jan kabanwan bat kumju ru haga sniu try haga por kadway beje men step baraka por san beje janmit ngini penwai no yaga ni Jingaiaseng ge jangi haga ni por da kabangi arwai lang ga jing ruai ka san spa safu saw bar hadin ka ni jing ruai ngakerpat ya itemen basan vice chairman jaka Balang ga jangi itemen basan PS Kharnayor ba in sngewbha ban sabu jing duai lengkot bat ban sapelat ru daki jingker khu penwai u Jisu ula it yang uwan nakarikanan uud uyap hading na bangan yo poi syakanan ka jingruai ka basan spa sapusau Jisu ula iyanga uwana ka
ngan yo posyakanan Panskian burom ngan yo pong hari ting shan kakanan Jisu chiu nom ngan yo shong aling in lên chakanan kanan reaper nai lanu ngan poi chakanan akanan jing suk la janai aling in le chakanan on the poi sha jing ya sing ba i real khot hari kanan but ki sha pang lu nong siu spa ngan riwai hari kanan uji subla burom haket ushong hang ta hakanan ikonu blade sha ying ukon ban shong hang ta akanan kanan reaper nai lanu ngin poi shakanan akanan jing suk la jana aling in le chakanan no one shu jisu lok chowan u ap ya pi hakanan i angel khot in wan bantan ban xiao ya pi shakanan tuan bandi ki ba im batu jem jai hakanan hakanan jing suk la janai aling in le chakanan kanan reaper nai lanu ngin poi shakanan akanan jing suk la janai aling in le chakanan tôi ni penwai barak bawai no jong ga jing shakri ga jongi ya me au blai tôi isne ban kerku ya khub ya ke baro ke milio ban pendap kan ko por ham tam ya khubor na kaktien ke bkhoj ke jong me lang bau shakri jong me ai ba kan ko khubor kan yo jaka ha ke donot ke minsim ke jongi bar ke to baro ke bio sngo ya ka bar bakila ban syam ke jing kendo ha ke minsim bar bakila ban hai pat syame pelaj yang ini kan ko por angkat ba jing kerku ke bakan sai ke jong me dak ba ai ro ba jing ai ke badap yang badap kerhai ke jong trai bano penim jong Jesus Christ ke jing ai ba ke ba phla ke ba mayan ke jong blai ku pa ke badap bom jukot lam ba ke jis lok ke masaj bor ke jong minsim ba khoj kini ke jing kerku jong ke lain wet hawai blai ba em ba shisha kin long rangkat ba to baro ke biya sngo ke ne ku bor long rangkat ro ba ni ba kita baro ke ba mani ke ba syakri me hakari ba kalang setla ke perthai ngaro menta suri ke bom jukot ro amen